Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka KSU Mawkyrwat Circle kalapan pau yang jing sngau Bitar yang Kompani network kom ke Airtel BSNL bat kamtam ya ka Kompani Jio namar ka jing bambiang ka network mentala kom ba arta yau tam AA hado tang ban ya keren ru omla ban ya sngau tho iwei kamtam hakum gani ka por baki kena samla puli kidang don kam ban tap school link ba ka online na ka internet. Komta ha kabay day bat kani na kalyang jong ka seng KSU Mawkyrwat Circle kadap da kajing sngau khya halor kani kajing thot jong ki mobile network badru kajing shim kabu jong kini ki company komban chupan kan mau bakala judon teng kajing khang tala yagini ki tower network dang hagini ki khendiat banai baladab nakajo ka daw jong kajing bambiang hakar kom trekam. Kumta na kalyang jong ka KSU kalabo ka jing maham yakini ki company baladakim la ban penbiang ya ka network samanta arsngi laisngi hakatayaw ka bansawan kambanse ban hiar khang tala hino shisendon yakini ki tower jong ki company. To na kalyang jing ni kum kaseng ha ni pempau ki sokya ha ka bede bat ka jing ka ba paiba ba kamtamai kena pule ki ya kendu lengba yakini ki sngi ha ka bede ba ka jing bombiang ka network kabak tam na kani company Jio kabang ye pedangkam dalam kini por mentah kidon ka exam kidon ka jing room class online tinggi sokya cibun halor kane namar ka jing bombiang kani ka network haka juga por ngisngau Bitar namar ba umdai tang kani ka kap ka mentah rebun sin hingale tangku kani company kaba lasuan kejit ya ka pisah na ki pajba na ki kena school ban tap ki ban recharge ki top up nak kabenta ban penbit penbiang izin rekam kapun henrai ke ka ba ngis ngosi kolong ba hakini ki tayo ki blak dep kani kan network kamdon kamta makani ke company Jio ka ba pen ya kendu jing sibun ka ba ngin tap kelas online lane ngin lek ki exam bun hakini ki sngi ki benai ki don pren ki exam online bat kamta me ru ki kena school ka ba kata ru sibun ya jimpule ki jongki nomor kata kum kaseng habang isim ya kan senjam ban benar lomba kena por kolong bang idawa bang ai por stang kumba lai asngi ne lai sngi balada kan kan network kamtam company Jio kai thut si thut ki marse bang sim sa sim pat ika senjam babat bang habat khang no ya kan company bakan wan trekam apo kena dok kathan ke jongi namar ba kane ke penduk sibun ke penduk nong sibun kamtam kini por kiba kamtama iki kena pule mentah ki kam laki mobile phone banle ki online class te sai season 4 ni pen sngau ni iPhone kan company balan kambiang kan work kemudian kan teo banwan nak leng jok sem ngin nak leng jok seng ni shem ki singjam ke teng bat khang no seluruh sendon ya kan company